Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan Ramangi hakerdog ying jongpi. Ka Consumers and Farmers Protection Cell jong Kakasi Students Union Central Executive Council hakasitarik ubana jelleu arajar arpuai kala kentu ye ka Sorkar jella ban Pynjlan ye ka Sngi jong ki Kyrpad bala ai sheki Nongrep namar ba ka jing ai por ka batang Sngi ye ki Kyrpad ka bo jing hadu kata-kata ye ki Nongrep ki bahap ban yebe ye ka jing penpoi ye ki Marrep sheki jakayo hakum kanika por. Haga dorkas bala pha sya uba bantai dor lingdo ubalong menteri jong ka Sorkar jilla uba pet ye katanat karep karyang kaseng kala ajing mudru ya ka Sorkar ban kampen bon ya ki yo delang haki benta ba pher jong ka jilla Meghalaya khanang bakani kan dup pensuk ye ki Nongrep haga ba penya yo ya ki Marrep bala penmi hi nakane ka jilla. Hadin ka jing genduk ni bagi Minister di Pet Agriculture ni yok sibun ki jengmut bat ka mesti ba preng ka jing keren juni gibun kilat kinti ba nakaliang ba Sorkar ba sim ka bede bat ka jing ba ki Nongrep ki genduk nomor ba kumbangi la nakaliang ka seng hi bra ko limba ka Consumer and Farmer Protection Cell jong ki susun kami haki di kindat Sngi ki beladap ni lawan jurup keleng ki jaga ki ba hak pokok distrik ini East Coast Hills berkunjung sebagai ki bentah yang ki distrik Fair berngilap sebun ki jinge ba nak kalian ki Nongrep ki kendu bat ni sukya ka bide ki bat kani namar ba lada ki Nongrep ki mar jungki lada ki mio ban punya long ka bu chung ki untang ki hindai wat lagi nong thiru namar ba ngi i ki Sngi por beladap ba ki yo ki clear hindai ki nong thir ki bisa ka bu chung si kadai ki Nongrep ba penyak itu kimar. Te habide bat kebentak apa habide bat kipas nomor ba kubangi ki por beladap ba kipas ki ajang Sngi. Te kemuju kabu jung ki Nongrep nomor ba lada ajang Sngi te ki Nongrep hak Sngi ka babut lesi kelek buat ya takapas na kelek buat itu kimar kat jungki. Bandi siyo sahat tinggal abu ya kanika Kyrpad Ahmad Menteri Berdipet ya keniru ba cimkia hak bede kipas kenang ba ki Nongrep kinam kundu jung nang niskumat nomor ba lada suai tang Sngi kan bu jung te labu ka Kyrpad ba kin ai bun Sngi bat hadin ketika Sngi ke balakut bakin renew bang bun Sngi kenang ba kan bu jung ki Nongrep te kabinta kabede bat ki yo ki hat nomor ba kemangi ba nakaliang health department ka omba ide benbut iki protokol kepada ki social distance kini kita ndai abang lek jurup keleng ni ba hakiyo ki hat nomor ba kapor ka kim ba ka Sorkar ka ple hakiyo ki hat te ka jing lombriu bat ka ya kata ka jing but social distance komdan ti kumtang labu ya ka jing Kyrpad Ahmad Menteri bari pet yang ni ba uncim kia ban ple khambun kiyo ki hat nomor ba lada ple yo haki benta ba fer jang ka briu nyong trabi parwei kamut kan suk banbut ya ka protokol ka ba ka health department ka bat kan num bat ka jingkiu jong ni khang Jepang lu ngathai kanduna bat beri ru ngathai kinum long ki ban lek thi ki Marrep ne ban sulit lumbrum itu ndai kendon ka daki benta bakir long iki tapi protokol ma ko ka you social ban maintain ka social distance te kapitai bat ki we ki benta nakaliang jungi ilabu bat kajing Kyrpad ba kin simkia kabidai bat kini ki storage facilities nomor ba kumangi hadin ba ki Marrep jing ki ladep ki Nongrep ladep di kini ki mar dei don teng dan ki Marrep bat bahasa tsi kin bu kini ki Marrep ki ba sa tinggal abu kajing Kyrpad ba nakaliang ka department ka pet ba kin bu ki storage kenang ba kan pengsuk ki Nongrep bat kanum dan su kata jing leno jing ki Marrep lan ni kajing ut Tindak yang kejengi ngiyo bat penkiran menteri ba kumno ki Nongrep kin yo ya kata information ba kin yo kita kipas kin tip kita ki yo bat ki babun kilian te kin dia ro nakaliang ki menteri badan borom i la sai jengi ba ya kin ki yo sedang dan su ki yo batang play tema ya kin ki batang wan kenang mengila bangin bakin penbet lang la ni kini snok lang taka health department makin maintain ni kita health protocols
kabar kadai halor kajing sa jiki mar bat kajing sak khnyat dor ke Nongrep kabajing sak khnyat dor ke Nongrep nakalang ke union ni ngila ajing mut ba kumbangi i ba ki state kidan ngila yakin ki minimum support price wala ka minimum support price scheme kadai center kat ba kabapet dak CACP ndre yakin ka minimum support price center pada bon hi bagi tre yakin ki perishable items tina kalang kajungi ada ke Nongrep kisah ikimar kimata khambon i Kyrpad Sorkar la ada kamla ban penya yakin kimarap kadai ru ban procure la mekini man thaulat bat kumnuru bai halor ke bai dei bat ka access bat ka shortage jongki area district nak bagi district ko bai pat ada ngipet kum sejentia hills idan ki shortage hakiwei ki marap bat hal ada ngipet pada hapo is kasirs kadam ke access ikini ki marap ti kumnu ban penpoi nak yang kejongi ngajing Sorkar bahkan penyar ikini ka team bahkan penpoi ikini ki mar nak bai keceka seki bai pat ti habai dei bat nak yang di menteri dong bai ndang song perkat bai kini bai ndang kendang rak meeting but kalau ka jengi kenduk jengi iru kalau juba jengi iru kalau very positive ba ngi ni trilang hi ba ngi pe ke jeng ke jong Nongrep ba lada la lele khnang khnang ba Nongrep kin yo kin num sha khnyat dor hakin ki marketing agents but let's say nak government kan persang ban ai kata feedback segi administration prepare ban control ke price kenam Nongrep kenum yap tan ada ngipet kum hakan ke port kidan ki marrep ki ba let's say pentit Nongrep kan poi haka dor support holding kan rela da ko poi market kan poi da ko ke dor ban tam spa ro tikini ki jeng ke ba kum hakan ke port ki Nongrep ki syam misko ba pen sngo lam si menteri bat nak leng menteri ru la sum in ong sum khia bat in sa ya kini penlong kini ke meeting ini keren ba kum no ban takel kini ki jeng ke ba ki Nongrep ki kenduk kum hakan ke port PE kita lagi jong ki khmat ba ke jeng let hadin ke jeng let Europe jong ki union hakeleng ki jaka ki ba ki Nongrep ki wan kisah pensange sak pendik nomor bakadon kan ke jing bomi sutu wadda pedeng ke para Sorkar kemudian ke jing bomi sutu ten hadin ke jing ya penbet pada nepok ke department agriculture ki ongba ki Nongrep nang ni sekmat ke agriculture department hi kan isu kapas but ke aiboru ya kini ke BDO ki SDO ki sardasnam ba kendang penpet lam ya kini ke jing ke pa ken ai lam ke jing tho ne pentak itu ki Nongrep lani kila ban lumru de kitu ki kali ki sinong bakin ai ki number ki jongki bakin ai ki jing tho lingba kitu ki kali ki banon den poimar sekeleng ki jaka bon hi ki Nongrep kim dan ka television kim dan ka smartphones te can change can yele ban change overnight ka notification kamut ka bo jing sibun let's say kin wan sayo hakajing lingwa bakin sak pan phai biang ki marap ki jongki ban ni ka belong umtaro let's say lada film dan la da kumoi issue on spot ro nak la ka jongi ngi amba lada film lada pile ban change overnight kumut pi hab hi ban issue on spot but kajing bu jing Kyrpad nak la ka jongi ro ba penhab ban issue khambon Sngi ki Nongrep khnang ba kenum ya kenum sim ya ka por ka jongki bikin sim ki mar la ni bikin sim ya ka pas te tang kata